Kimat ka Iran ya uslap senam Upan kelab tu ikilum bat ikiduriau Kijing muat jong kawai karut duriau ha Iran kabala kelarong sau ha pedang uslap ubajur kala siam ya internet ha kabaki biru ki khot ya katai kijing ja selap senam kat baki don ki biru ki siam bakalong ka basngo tenat kiwi pat glas nuting kat to kat ne hang ne kalong ka ai kijing hap senam ha Iran ha kijing sha uslap senam ha Iran ha wala batai lengba ki video bat ki dor ki belayo ban pensapriang hapo ki Instagram ki Facebook bat kumta terter ki video ki belapan pau bagi pen i ya uslap bajur ubara ka kendau ka basau syarut duriau ha ka bai khlek lang bat ka duriau ka umru ka kelarong sau kajing sedang jong uslap bajur ha ki rut duriau ki lapan pau ya ka hormos bat la tho ado nong penya lenti ha ka ten persya bat labu ekjing tho akatai ke video ka bapen kenden kinong jingok kai serasima ki bayu i yo ne uslap kalong ba phla ula banram unong penya lenti ula samro ye ki video ha ka bakum kane ke jingja kum ka slap senam uslap bajur lengba karut duriau ka basau kala don ha ka jing krau jongka da ka jing don jo kino jingok kai perthei ula tho kat babun ki breu ki la khot ye ka jingja ka ba omla ban batai ne ki la penme ye ki jing mot ki bajur bha jong ka jing kelak sun benang ka jing sisa kam dalong ka ba e than kane ka jing sai ka ba karpang ka de ka jing me na ka jing don jong ka wei pat ka jai khandau ha ka thain kat kum ka jing ong jong ka CNN da ka ba sot ye ka ten jong ka Iranian tourism board kane ka jing ja ka me na ka jing bon jong ka iron oxide ha ka khandau ka ba penlong ya ka panlong ka ba sau tho ki mar po khandau ki badon ha ka khandau ro ki la khle lang bat ka duriau ka ba penlong ya ka jing sai ka ba sau ka ba phla ha ka ro duriau kane ka jing ja ka long ba phla bat ka long ka jaka jo kai perthei ka ba ponam ha Iran kat kum ka kubor jong ka Hindustan time kane ka ro duriau ka don ka Rainbow Islands ka ba don ha Strait of Hormuz kala kring sibun ki jing tho ha ki social media kat ba Iran ka slap senam bomla ban batai ya ki jing phla jong ka